Ka iingkashari Meghalaya High Court haka pratrik jemang kala betha ya ka Sorkar jela bakan IT ya ka kaiphod ka bapenpau ba kala don ne em kanu ka jingtyrwa ban kentiu ya ka jingdon jong kilum jingtep na ka benta kiri ngej balang Kristan. Ka iingkashari ka bakentup ya Chief Justice IP Mukherjee bat u Justice W Dingdo kala ong la betha ru ya ka Sorkar jela bakan file ya ka kaiphod ban penpau la ka don ne em kanu ka jingtyrwa ban kentiu ya ka jingdon jong kilum jingtep na ka benta kiri ngej jong ki balang Kristan. Ka iingkashari haba pensngaw ya ka jingbishar halor ka PIL ka bayadei bat ka jingthang ya ki met yap jong ki brew ki badei ki nong shong khasi bat jingtyrwa kumju kito ki bangej ha kan yam Hindu hapo ka jela kala raiban peniar bat kentup ya ki nong shong ki badei ki Kristan hadian bala syem ya ka judicial notice halor ki jingtep ba ki babun na ki kenhun balang Kristan ru ki ngat ya ka ju ka jing ha ka bayadei bat ka jing pendap ya ki jingtep ya ki met yap ha ki lum jingtep kilum jingtep bala peniat jaka wei ka balang kam syak setia bantep ya ki met yap jong ki brew ki badei na ki wei pat ki kenhun balang ka jingmi na ka ni ka long ba ha ki babun ki than jong ka jela ki dekot jong ki long ying ki baklat ki hab ban mat ya ki jing na mar ki hab ban ya ka linti ka bajengai na ka benta ban pendep ya ka jing le niam bakhat du ya ki bayap ka long ru ka badon kam na ka benta ban ya pendon kam lang ya ki lum jingtep bat ban aja ka ban penlong kum ka jakatep na ka benta ki rimngai Kristan kala ong ka iingkashari kala betha ru ya u amicus curiae and sengkon ban penlong ya ki bakum ki ju ki jingelang bat ki district magistrate lembat ki dekot na ki nong shong ban penbet ya kan ni ka jing ka ba ki rimngai Kristan ki ya kendu bat ban IT ya ka kaiphod kumba kalong mentang ila betha yu amicus curiae bang ila thong ban penlong ya ki jingelang bat ki district magistrate lembat ki nong mi khmat na ki kenhun balang bapher ban ya penbet halor ka ni ka kam kentup halor ka jing pendon kam lang ya ki jaka thang brew haka hukum balapan mi haka pratrik ya yong ka iingkashari kala kedaw ya jingtyrwa jong ka Sorkar ban shnai ki jaka thang brew ki betumai haki than bapher ka jela henrei ka ne kadang simpor haka ju ka por ka iingkashari kala pendon mentaru ya baro ki lightly ki autonomous district council ka Khasi Hills autonomous district council Giant Hills autonomous district council Batgaro Hills autonomous district council